meghalayapost.news. Katba kiba bun ki paidbah ka jylla ki sah ha ka umdum halor ka jingshah pynïap jong Raja Raghuvanshi, ka khubor kaba shai mynta ka la paw pyrthei bad kata ka long ba ïa u Raja la pynïap da ki runar kiba la ai wai da ka lok jong u hi, ka Sonam Raghuvanshi, ha ka por ba ki dang wan shangkai honeymoon ha ka thaiñ Sohra. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba katei ka lok jong Raja, ka Sonam, ka la leit ban pyndem ïa lade ha khmat ki pulit jong ka Ghazipur, ka jylla Uttar Pradesh, bad ïa uwei na ki runar la ïoh kem na Uttar Pradesh, arngut na ka jylla Madhya Pradesh, bad ka jingthwet sa ïa uwei ka dang ïaid shakhmat. Na ka liang u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, u la ïathuh lyngba ka social media X ba hadien hynñiew sngi jong ka jingtrei shitom, ki pulit ki la lap ksai noh halor ka jingpynïap ïa u Raja Raghuvanshi, bad u ai khublei ruh ïa ki bor pulit ka jylla Meghalaya kiba la trei shitom halor kane ka kam. meghalayapost.news.